Ar tylli ki seng bhalang ba paw khmat ka Ri Lum Khasi bad ka jylla, ka Khasi Student Union KSU South East Central Circle bad ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP Ri War Circle, ki la mih shakhmat ban pynïeng ki rishot pynthaba ne ki radium retro reflective tape ha shilynter ka ruh surok naduh na Laitlyngkot haduh Mawlieh kaba hap hapoh ka package 2. Kitei ki ar seng ki la ïoh ban pynïeng kitei ki rishot pynthaba 16 tarik u Nailar 2025 hapoh ka jingïalam u samla Basuklang Khongwar, Vice President ka KSU, bad u samla Evanfield Khonglam, President FKJGP Ri War Circle, ryngkat ka jingkyrshan na ki dkhot jong ki. Kane ka jingmih shakhmat kine ki ar seng ka dei hadien ba la ïohi ïa ka jingleh bym suidñiew ka kompani na ka bynta ban ïada ïa ka jinglong shngaiñ bad ka jingsuk ka ïaid ka ïeng jong ki paidbah. Kine ki ar seng ki la ïakren bun sien bad ki bor ba dei khmih na ka liang ka sorkar bad kumjuh ïa ka kompani kiba pyntrei ïa ka surok Shillong Dawki Road. Hynrei ha man la ki sien ba ïakren, ki shu kohnguh tang ka khlieh bad ki khlem pyni ka dak katkum ka jingïakren. Kine ki ar seng ha kajuh ka por ki maham tyngeh ïa ka kompani kaba trei bad ïa ka sorkar ba ki dei ban leh bad pynbit pynbiang ban trei dep ïa ka kam haba don ki bynta ba twa khyndew ne na ka bynta ka jinglong jingman ki rud bad ki kner surok. Lym kumta kine ki ar seng kin shim da kiwei pat ki sienjam ba kham tyngeh pyrshah ïa ka kompani ne ïa ka sorkar.